Kalong kami iba kentilen Mary Umdor, kalong kami ke Belasya kentat ka kelong ha Ganesh Das Hospital. Kala yo ya ke jing bishar ke bahok haba ka Ganesh Das kala syarai ram ha ke Human Rights Commission. Bar kala hab ban siu lai lak syakate kalong kami kum ka bai luksan. Kakong iba kentilen Mary Umdor ke basyang basa ha maulai mautawar kadai kalong kami ke Belasya kentat ka kelong ha ki puar penya jokate ka hospital ha ka alpra tare unai tong josnam aja alpau ka badairu Kapor baka jilla kadan hapeng jong ka jingkhang dam na ka daw ka klam COVID khat kendai. Te akani kapor na kaliang jongi kum ki dekat jong ka New Trip Council HYC mulai circle ila poiha du kani klipmat ka ba kemen ha ka ba ngin ila yo khubor na I kong iba kintilen umdor halor jong ka jing yo ka jong ki ka justice halor jong ka jing ja ka jong ka jing du no ka jong I kho ni jong I ha ka arhu phatrik ubnai bu nyo arjar arpho te ha ka ba sedang ha ka ba ni kong hi kum ka seng ha kata ka tarik nila don ha pedeng jong ka jing bun kam namar ka jing spray dawai ha po kisnong ki thau jong ka mulai dai kendet ngila yo ya ka jing tip na kini ki ni long kume na I keme jong I ban kintilen umdor ba ini khon la don apdeng jong ka jing stom ko bojor namar na ka jing kentat no jong ka te ka hospital law mali ha ka ba kilalet ban let ban khai te khon te hadian kata bugla wan wadi kendo ingi na kaliang jongi ru la shimkhya wot habide bo ne kam namar kane kam ko ba ma bat ka ba wat da mangi ru gi ba pe ru ngilai I don apdeng jong jing stom ko bojor te kensan hi ngila ya let lang bat ngila let ban intervene sete siapo Ganesh Das hospital ha ka ba ngila marsin poi hang to ngila yo punya keren begitu ki staff hang to po hospital bat makiru hang ta kila pedang te kala pelingo ingi na do ningkong ba por kila let maki tangkum ko yeng tangkum kolong gieng ha ka ba ko mapi I menta don lang ikpai don lang ikeme jong I nakaliang jong hospital ka kentai tengi I bakato kadeka stigmatization mo ka ba la keno deki staff ha to kapor ba kenum pedang yakini ki nongpang ki bawan na po kini ki containment areas containment zone te hatu kapor kala pen susi bhai ngi mas yo sngo tu khbor te hadian bila alit mi ni hapo hospital nakaliang jong hospital ki bor bri pe hang tu kila pedang yi te de kila pedang te ngi la perkhat ba doh kam kala ya ben te Andre kensan hakatu hi keju hujan mit akbor kumpah Andre steng nyu bujing la yo biang kuwe khubor ko susi hak bolai thu bai tai khun jongi la khlat no te nakaliang jongi kum ko seng wot ngila hiar mardor chak te hospital bat ngila kendu ru yaki bor bari pet jong hospital abang ngila keren le penbet hang tu bat nakaliang jong ko yeng ko sem ru kolai mat ya ka jing susi kaba jor hakaba itai khon jong I don shu tenang tu hi kum ka seng hi ngila shem karai ba ngen yai bot dien ya kane kam tat hadu ben ba kane kelong kume kan yo biang ka hok te suki pasuki ngi suban ai khublei ru mentai ya kane ka Human Rights Commission meklia Human Rights Commission hakaba kala shem kya halor kabai dei bat kane ka case kum jo ru ya ka DHS po ka jingalam jong Dr. Amanwar kum director abak la shem khia kaban la ban penyo ya ka justice biang sai sien ya kani kelong yeng tina kaliang jong ngi kum ka seng ni don ka jing sukhya hakabai dei hadu menta habai dei bat ne kam namar ba kane kam shim la dei tang kwe complain ka bang yo shphang jong ka Ganesh Das kalau mali hang dai re kane ka de complain na pedeng ki complain ki babun dang hakini ki singi ki bla adab ru la dang yo complain biang syate ya kate ka hospital te nganget scam hiru bakinong penyat ya kani ka hospital kin shim kya ha ka bai dei bat karu kompanyat ya kani hospital nomor kani ka hospital ka dei tang ka hospital ka bala ban
pediang ya ki brio ki ba duna ka jing yo lao nong sorne lao nong kendong borok mi phai be shkalau mali telada ka service karukom ai ka jing shakri upat ba kambet kambiang tekan bu jing e sibun khamtam e ya ki brio ki ba duna ha ki ba kurdo ki ba duna ka jing nang jing start ki brio ki ba wan ki nong kendong ki than ki ba shi jingai tekan lo ko bo e ba du kota kata tena kaliang jong keseng ni kerpat ya ki bor ki beri pek jong kon hospital kumjo ru na kaliang jong ni kerpat ru yu director jong ko DHS ru bar ki bor boro ki beri pek ya ka hospital om tang ya ka ni hospital bar kumjo ru ki ka hospital ba ken shem kya halor ko be dei bat ka jing trekam jong kini ki staff ha ko bakin nang ha kan mu ko rukom bakin penyadai bat ki nongpang ki bajuan mangsi ti kum ba ya kum ko ni ka kes ki banglai i nadu ning kong ka jing syak kantat jong kini om dei tang bak syak kantat kum to henrei ru kla syak kren di kitin ki bukhor hakini ki nok penya jong hospital tingim kwa syo bak kum kita ki ke kin janang ni shikman kum ko hospital ka jing syakri ka di ki jing syakri din ai pai ba namar klam ka jing syakri ka jongki upai ba kalong kumjur kum ba syakri bulai namar ngi kum pai ba hi ngi ngim tep syakanu kanu ka jika ka bangili ban pha sumar re ka banikong ni phai be syakanu kanu ka jika sumar ka bajantam kata ka di ka law mali mga kateng jonga ide ban kantilin meri umdor jangan sa amau lai motawar kandi ka jingja kadi ka baca apu pratrik panai banyau asal po kadi ka jing sya kanta jonga ba ban likha po kanistas hospital je menta te ngai ka jing songu kan ya ya baru ki bakashan yang ama hak tu kapuar khamta me ka HYC dang ba snong jonga motawar te i secretary snong motawar te i MLA jonga mulai te MDC ka mulai but baru ma ki bakashan yang kumta bangayo khamta me ka MHRC bak ai kajing bishar ka bahok ma bangayo kajing bishar bahok adu mentaru hasu kapuar hak aku pratrik te ngalasuk ha dan adu mesti ngale chapo ngapan jingbet nama beli hatu por motowar ngi yok containment zone te ngapan jingbet ni rang basnong ban let yang khilet ni leira te dang lale tinglet ni poy organistas te apor nrubaji ing tu poy te ngi larung apo emergency pat yang le building thamai na building thamai te ngi lale building thamai tang man rung tang ban eru kim share ki shombai khilen na shawai ngim nan jaka shu ang ne te ki kran ru rakatin ka bakhor kan long ka bakatin ka bam tanat ma te denang tu ngile robat na robat ro hadin arkan ta ngi shong tu na denang na robat ki om don doktor te na den robat pat ki ong ngin ai no ka ngin ai kot sela ban le nazarat te ngi pat ngi wan ka yeng ka balok baduk ma pangimla ban kot ban le nazarat te ngi phai na shay yeng kan da hadin na yeng pat te ngi hadin la point shi yeng na yeng pat te irang ba ni klik ni panjing yu bang na nang ba snang kan hadin na nang ba snang te hadin tu pat i dan i bahing jungi pat i pinfun ya ka HYC kan hadin ka HYC ngi sa le lang chapo lamali hadu banda ngi lale yang dengkat ba ka HYC te ngi sayo jaka biang kan da dalapo tu pat kapor jongar kala slam te i klung ngakha tamba i labam jaklia lut dabam jaklia ta im shu kan hadin nang tu pat te na kaliang te ki ni se ki ai ko cha ka HYC ka ai ko cha MHRC dan MHRC pat ki ngayo kot ngayo sla em tu kan ta man ba yo kot ngapen tip chaki te bakin ayang ka jingira kan komnu na manga ngam tip kini ki kot ki sla komnu te nga ai hai kan ba ben tip yang komnu ban tho komnu ban e te hadu kasni bastang hadu ka bakut jongan ni ka kani ngi yarap i HYC kan ngi pat hadu bastang hadu bakut tat hadu mentaru kan longam ju klet kan yaki ma ke eba ki boycott poisla te lanu kanunu i kambar bariaru ngabatai be ki te ba kinyarap yang akan hadu menta bakut ru kiarap maki kan yang kajing syar ka bahok yang te kalong bakilapan kesan yang te kila nyoben yang apor bangali kha tu por bar hadu bangadum yo ba chui kun ru te wat tang ban kata ru ngam yo ra tu por batang tang idur ru ngam yo pet tang kita ru ngam yo ta te nong ka jing bishar hok te kayo ba kayo kan ka compensation hospital ka di ban siu yang kan te bat kanir kalong ba nani sa khamat ba kanu ko hospital ru kamde kin ban yoben ki patok basuk ne ki bawan nong kan dong ne kanu ru kan ba kimdi kin ban granda khatin ka bakhor te
bakin kentat kan ya ke mo bakin disutu kan ke bagi wan da kayeng kalong bot kayeng ka baduk sup te kinyo ne kan bakin le cakapa ram ka hostel kasih wanga lailak banga dang syuyo ru dang mencisni